Paham rungim don. Tangkapai paham rungim don. Tangkapai kali benwan agitation ni seneru. Kapelong yang ini pengindon tangkat ni. Tay nai tay jing Te kumdongin le kata. Kalong bala da piong. Ba pilong kinong sencar ki babha. Hasam dang regularize san pound riu hajar ngot kinoi kai kontrak. Tang pras pangut balai hame gali amla. Lade pimla banle kumta hersuki. Nang tu chief minister per lakaben remboi. Ai bujili dikiwai. Kenang ban yarap ya state. Naung tang kumta. Against human rights, no? We are not a terrorist. We are pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who were in this area only was fall down like that. But why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, sir, father, I want to go to school. Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. So we are not a terrorist, no. We are teachers. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration, block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Gyeongnong Ba, here in our contractual teacher there are children, there are pregnant teacher also, but the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Dekai bakwa banong ba kalong ba. Kitu kinong siap bom ne, kiba kisiap yang ngi kinong hikai. Atau ngi de kilek nok ne, ngi de kita kinong penyak breu ne, ngi de kita kiba ngi de kiba perlong ngi hadu ba kin siap de bom. Ngi kita senya ba ki pulit ki de kita kinong yada ya kejai benreu. Kita ki pulit ki banyada budan ya kaan, banyada yang ngi ki pai ba. Hendrai lada kalong hakane kom nungin senya ai ki pulit. Kom nungin senya. De makiman ki ba siap do bom ngi. Mar ka ek ba putusi le kalong ba. Kidun kumba katumut ki pulit ki ba keren he man kiong ba top vitop ne vitop sisa kum kita ki kentin ki wan ban keren yang ki pai ba yang ki noi kai ki wan keren kita ki kentin haji sa ki de ban suda ban suker hendrai ki wan keren he pen ban laku bangi de ki no hendrai lada ngas ko banong balada kita ki pulit ki ba top kum tu ki pulit ki ba keren ne kidun kitu batek janyong opong stiyong babat oti ki lati lane kitu ki pulit opong brown ru lada ki desa ki ba i cek ben reu let cepo langpi let cepo border blok 1 blok 2 kan let sma sate badun kita ki jing ki pot sate hindrai kiwan man ne kaman siap man da ubom yang ni hang ne teng akwa on chuang ba mano ba ai order ban siap itu ubom hal yang ni hang ne hato de ka sarkar MDA ne de ki pulit ki ba siap ni ne mano ba ai kan ne ban siap hang ni hindrai adon ki man sauro kidon kilong kimi ki aba armet kidon ki kena aret ki kelong ki buan hang ne kidon ki ketai sudah hang ne hindrai ki kimdan ji perkara ai ram kila so kumbang ngi de ki lekno kiwan ban siap man da ubom yang hang ne labon ki ba laman sau ki ba labria ka khat ka jung kiro hato kidan kimdan ji ngau se ki kimdan baying kimdan basem kimdan kimi kimdan kepa kimdan para kentain men kentai ne kimdan baying asem hadu ba ki lek kat adu ne uput ba lakat ba mangi kino hikai ke bangi dawai ka hok ban yo tang ka pus lajong ngi kan dawa tam ai ram ngi kino hikai ngi dawa tang ban yo ya kene ka pus ka bajulong kom suwa ai kan long menta Iko atang ka jubab ba na ulak kemen rimboy lan na ka sarkar MDA bakin ai tang kata karai si kentin kina ai ka result ba ya kitu kino hikai jong ka lower primary government LP school ba ya pi la thong biang pi long biang kum ju kum julong do muswa ngi ko atang kata ndar ne iwan mele persya hang ne hampo ka jela ka jungi ndrai ki babun kita gile no ki badan sabar ki kimdan jing siau gemen jing pekat ai datang kan ne ngasuban persngau cha chief minister Konrad Sangma sa ulak kemen remboy pada education minister ba udai ban ai no ya ka jubab mentah mardor bat ba udai ban ba kliro ba ya kitu ki balaman sau bat kitu ki bala siap tergas bom ne udai ban sim jika dikli tang kita polis bon